Nganya sengap mentai ki khubor ki bakerpang hakabe dai badu COVID-19. Ka jela Meghalaya kalias nok tilang bat ki sipai kari India ban pendon buram bat penpau ya ka jing sngongu shabaro kinong sumari kinong pang COVID-19 haki hospital ki bala treshi tommiet labat sngi haka jing ya khun persha ya ka nikahlam. Ki sipai kari India ki le ya ka ni ka jing pendon buram hakari barok kawai kumsi benta ban peni baki don rengkat haka ni ka jing ya khun. Ha Meghalaya katnat kakwait kakhya kala penlong yakani ka jing pendan buram ha civil hospital Shillong ha ka ba umentri rang ba Conrad Sangma bat umentri kani katnat uba AL hek kila don rengkat umentri rang ba ka jella ula penpau ya ka jing sngongu ka ba krawi ki doctor ki nurse bat ki weide ki nong trai hospital jongga jella khamtam e yakito ki bala len lade ha ka ban sumari ki nong pang ki bala shakta ha ka jing pang COVID-19 Kishi pailing soin kari kila penhap sentio da ka helikopter ha civil hospital kat badang penlong ya kani ka program pendan buram kum kadak ban peni ya ka jing sngongu ba ka jing ai men siam ya kito ke bela IT med bat men siam syakani ka jing ya khon persha ya u COVID-19 Ka Central Administrative Tribunal kala penmi ya ki kendon thamai ha ka ba dei ba ka jing trekam jong ki yeng shari ki ba hap hapo ki green orange bat red zone Kat kom kini ki kendon bathamai la sha ya ki yeng shari ki bahap hapo ka green zone ban plie da ka ba ki buat pat ya ki kendon balabu da katnat korbari ha ki jakat trai kata ban yang ni shong jengai iwai na iwai pat bat ban sumar kho ya la de bat ya ki jakat trai ru kumjo la batha ru ba ka jing trai kam jong ki yeng bishar high court ha ki green zone kan long kat kum karai jong ukhli jong kani ka yeng bishar hadin ba ulia kran bat u president jong ka ba association Kajing don ki bala yo ya kajing pang COVID-19 hakari India kalakiyo shakalai phukhandai hajar khandai spa phraphongut katkum ka khubor nakatnat ka koi ka khya le thu bahadu menta don shipho hajar rio spa lai phu arngot ki bala koi nakani ka jingpang bat ki bala lai no na ki hospital kat bashi hajar lai spa iwai ngot ki lakhlat no kumta ki to ki bedang don ya kani ka jingpang habaro ka wai kari ki long arphu phra hajar sau pho hun rio ngot Ka Indian Council of Medical Research ICMR kalethu batat haduk menta lala ban test haduk shiphaulak saupun rio hajar saus pa san phau tali kinong muna lani ki sample jong COVID-19 haki jaka test bapher jong ka sarkar ba jong ki rio shimet rukum jo ki badon hakal lengkari haka jo ka por lethu roba ka ICMR kadang yai beteng ban ai jing bet se ki weide ki jaka test na ka benta COVID-19 khnang ban nang la ban le shu ya ki test Haduk menta ki jaka test balayo jingbet ban le ya ka test na kabenta u COVID-19 hakari ki long laispa shipau tali ki jaka test jong ka sarkar bat shispa khatwai tali ki jaka test jong ki riu shimet U secretary jong katnat ka koi ka khya ka sarkar Meghalaya ula ong hanya ka sngi ba ka sarkar Meghalaya ha ka jing persang ban te lakam ya ka jing pang COVID-19 kalabu ya ka rukam trai kam ban khmi bnya ya baro ki brio ki ba ka sarkar kala batha ban pen kerpang yala de halayeng u secretary ula ban rap bada ka jing pendan kam ki kor ki bor ka jok ka bamenta layo e badan kat to ka ni ki brio ki badai ban pen kerpang yala de halayeng hendrai ki bayat shani shatai ban let ki we ki jaka ka ba mot bakila pen khaini ki jing batha jong ka sarkar kumta ka sarkar kala maham bat pen kan mau sa sisian pat ya baro ki to ki ba pen khain ya ka jing batha jong ka sarkar baki dei ban buat perkheng ki kendon kumbalabu Menteri ka koi ka khya ka Mizoram u ar lal thiang liana ule thu ba ka sarkar West Bengal kala kular ban yarap kat bala ya ar ngut kinong Mizoram ki bala yo ya ka jing pang COVID-19 ha Kolkata dangshen ule thu ru ba ka Chandrima Bhattacharya ka balong ka menteri ka koi ka khya jong ka jilla West Bengal kala kular ru ban yarap kat bala ya kinong Mizoram ki bala sakut ha ka ni ka jilla na ka daw u COVID-19 Ulal tiang lana ula ai khublai kerpang ya ka Bhattacharya bat ya ka sarkar West Bengal na ka benta ka ni ka jingle bha jongki ya kito kinong Mizoram ke bala yo ya ka jing pang COVID-19 bat kum joru na ka benta ka jing yarap jongki ban lai examen ya kito ke bala sakut ha Mizoram House Kato ka khubor kerpang ka bedai bat u COVID-19 kalawan chapi na ka Regional News Unit jong ka All India Radio Shillong